hang ni ka por man tang adap dak jis ngongu yu blay ba ngayo pa banya kren beng sisien bat pi lam ni ka khubor step mangai ka khubor step kom ba fi ke fi long fresh ngai pi strap ik tin ka jong blay fi long fresh fin yo e ka por ka ni ka ski ka fin la ban shakri yu blay ban ngai ka ni ka khubor ka ni ka ski ka long jinger khu fi ya pi ki ba snap nang ni na ka nong ba jung ik leng ka per thai ngai khu blay fi ha ka teng ka jong jesus christ si sha ka tin ka jong blay ka long jinger khu nga ka ai boring nga ka ai man se mi nga ka ai jus thu nga ka long kom daru ya pi ka ni ka ski ka ba man ta bagan ni ka ski ko aban kren ni ka ni khubor le sing la ju kren ni ka taban pen kan mau biang sa hi sien ha ka ni ka por na mar ngi ha ban kren bat yai kren kum ba pi kren ki ko ni ka ju ska ju nga snow kum ya pi ru pi long ki kon ko jam sem ki jonga tade tanga kren ni ka ju ska ju la la pi la nya aba kana ron renga ngai pin snap bat pin yai snap ni ka tien ka jong blay pangangai ka tien jo blay kan pen thamai biang ya ka ta ka jing per khat ka jong pi kan pen thamai biang ya ta ka jing kan mau ru ya ka ba finang la ken ban shakri U Trai ka babel ge thu ngiem ba udan utau kenrat ya ka ba ula ai ya kita ki talent ha kita ki langut kita ki shakri ki jogu but ye way ai san talent ye way ai art talent ye way ai tang shi talent baru nga ai pi ye ki talent ye ka ba fin yo ban ya khai bangan le jinglet kham jingai ba nga kham slam ro gan sawan banda nga wan ngan pan jing khen na pi bagata ka dei ka jing thu ka jo tan puli ga ni ka por na mathios ka nong ga bar san ni de khat ka ba khat sa ga babal ka angom ni na ba kum ta ka long kum ba ubriu uban salet jinglet shaka wei ka ri ubala khat iki shakri jong u ba ula ai haki yaki spa jong u ti how wei ula ai san talen a wei pat ar but a wei ru ka wei how wei po wei kat kum ka ta ka but jong u hi ti kum ni ru ula let shala ka jinglet anda kum ta utau beliau diang yaki santalen ula le khai yaki bar ula panman yaki weipat ki santalen ka babel ge thu ni to yo santalen ula le ya khai ba ka babel ka ang ba ula yo pat sa santalen ba ka babel ka ang hang ne ba ula ang hang ne ula ai haki e ka spa ga jo ni kun ra ai ta ka spa hagini gi lain got ba ni uban ning kong ula khai ba kom ta bangi puli ter haning i bo tau ba aru ya khai utrai shi tam bat u yo sa ar but ka focus hagani ka sngi kam dei kini ki banin kong ni nu ba ar andre hagani ka sngi kwa ban kren sepang lu shakri walai bo ni shakri walai u yo atang shi talent but abu yo atang shi talent ka e ka ba ule uni we ka babel ka hang ta ba ngan puli gani ka por ga khat bar sao ka ong ula wan ru de utaw bo yo diang ya ka we ka talent ula ong ko kan rat ngatip melong briu ba e u ba ot ya ka ba mem shim la bet ya ka bala lum ya ka ba mem shim la pen saprat pe chane u kini ki we ti ki wan ba ki ai bi ka report ga joki hinde u ne pat u sedang ban ken no ya u kan rat ula da ba ha ya ga jing si sha u ne u ong kem shim la ai wong me ot ya ka ta ka ba mem shim la bet hato u ta u kan rat shim la bet sa ula ai shi talente ula bet ya ka ta shi talent but me lum ru ya ka ta ya ka ba mem shim la pen saprat me lum no na ka ta ka e ka ba mem shim la pen roi ani ukenno yelo kenrat ban ka babel ge thu ang ni wang kum ta te wangala shepti ngala le buri ya ka talen jong mi ha ga khndo hakmi mela yo yela ka nong kunrat jong ute ude ya thu bola ong ha u me u shakri bamman ba bal ya metip banga nga ot na ka ta ka bam shimla bet bat nga lum na ka ta ka bam shimla pen sapret kala de me na mal ka ta ban ai us bai jong me ge ta gi ba ai sut ba banga wan te ngan yo shim yela ka jong bat kasut namar kata tu shimno ia kata ka talent to ai how tau badon kishipo talent naba how tau way ubadon on ai on yo bandap tamru andre utau bum don what ia kata ka ba udon on shimno na u to bret no ti ia to shakri bom mentoy shaga badom shaga jingai hang ta kan long ba linear but kum daj beniat ka babel ko hang ni naba utau way pat ubadon on ai bon yo ri kata ka badap tam andre na utau ubam don what ya kata ka budon on shimno na utau ubam don kai kata ka bom don ha ye sha udan de la yo de stalen kum no try wa ne na utau bom don on shimno pi ha ga ji sha am uni umde bom don ya kata ka talen andre bo don ya ka mon ban tre don ya ka mon ban penroi don ya ka mon na ka menta ka mon ga jong kenrat kumakhin parengong bo don interest hake interest ke jong blay berkai ke interest ke jong blay ga long bet ba pintrei ba uken rat un roi
kan ni ka por ngi bangi ha ban sung tho ba utrai la ai ngi ka ni ka talen ka wei ka talen hoi ula ai ka ni ka talen am ba ka ta ka talen ka ba na snow ba ai ngi ka de ka jing penem ula ai ngi ka ni ka jing penem ka ta ka shitalen ai ka de ka jing penem ba ula ai ka ni ka jing penem ma ka jim ka jong i kan ma bangi ha ban pen roi ya ka ta ka jing penem ka ba utrai ai ngi ka ba abel ka hang ni ni ku no wong ba me ot na ka ba mem shim la bet bat me lum na ka ta ka ba mem shim la fen sapret u kan no wong mem shim la bet ba mem shim la pen sapret ni mem shim la pen roi kum no utrai pen roi la da trei de kum no utrai pen roi la da don ni ka ta ka man Bagay kata ko abang ngi figa ni ka sngi kinu do ki breu am ki bam dan interest ka interest ka jong blay no breu bam dan ya da ka man ban train na ka man ta ka man ka jong blay ka man ka jong blay ka lang ban penim bala da try ula pen em ya pm ka de ka man jong u bam ma pi pat em pen em ya ki we bala da pi pem dan interest sa ka ta ka jing penim wat ong bo try pen em ya nga ula da sha ya aga ding na ula da bet ya ka ta ka jing ka jo aga ding na ba leng ba ka ta ka ding na udan ya ka bor ban pen roi mar na ka ding pna ha ka jiap ka ju ka batang marway na ka ta ka ding pna open roy ki men sim ki ba kat ni ka roy ha ka ne ka perthai ba la da pim don interest na pim don bentalang ha ka ta ka bentayam jong ka kam ka jong blai ka mod utrai wong e fi la biang ha ka ba khat do em piong ayo e ka jing penim oh la biang ayo e la ding la hon ye la di manga ngala ka jing penim mandang la yap ngan tep ye la di ba ngan ye nga khmat jong blai ka si jing bishar utrai me la ai nga ka jing penim shim ye ka jing penim ka me ai utrai nong priang ka jing penim ga wa ha ye phi onum putiang ye ka ba phi ai la da phim pen roi la da phim dan ye ka man ban pen roi na mar ba ka ta ka man ka job blai ka man ka job blai ka man ka ju ka long ba man ba ko ka men sim kan jat na baka man ka ju galang ba way u yo tips agwa an plan ni ka por nga shiti ju Timothy ro ko ang ne ka tin ka jong blai ka shiti ban ngong Timothy galang ba arin de khot ba sa ko ang u ba man ba ki briu baro kin yo la yem bat bakin poi shaga jing tip ya ka jing shisha ka man ka jong blai ka long ba baro kin yo la yem bat bakin poi shaga jing tip ya ka jing shisha ba je puli ka tin ka jong blai ar Petros ro ka ni galang ba lai ka khot ba khandai ka ong ka ta ka ba man ba ko ka men sim kan jat no Andai ba baro kin poi shaga jing kelag mut kata ka man ga jong blai balada phim don man haga man ga jong blai u blayam onda bitar if ta ubriu te u bala bet u traula da bet la joga jingem but nagata u don be ka bor ban penroi balada fia don mentalang haga ta ga jing trei ga jong blai u la bet ya ka ta ga jing penem happy but fi trei ya ka ta fin roi be ngai lem ba ga jing ga jong fi shibun kin roi wat num ken no u trau mem shim la pen safret ne mem shim la bet em hot num kena kom ta na maru try ula da bet la joga jingem baga ne ka jing bet ka ju ya ka jingem ka ju ka ting kna ka long ba ppm ba da ppm ka de ya pi ban trei ka de ya pi ban ya lap ka de ya pi ba pin m ka kum ka gospel ka jong try ba deng ta ha ba ppm ki we de kin ya mang ngai try ka kui fi ka ni ka ski ka ba manta ngai ni ka khubor ka long ka ba shai ka ni ka por manta to ai fin don interest ka interest ka jong blai to ai ba fin long shisha ki ta ki ba don ka mon ha ka man ga jong blai nga duai na kam ta jong fi ga ni ka por om tang ba fin long ki nong ya snow ya ga ni ka ktin na ga ni ka por na nga ngai ba fin long ru ki ta ki nong le ga ga ktin pa nga duai bo blai no ai bor fi ba fin don ya ka interest si sham de ban le tap no an ba shu pi de man ta ga ji penem ga jong try ga ai ga jong fi yap no tam le enam thol try ka ba dum bat ka ba daj bniat ka khap yu tau brio oh ka ba shirkai ka ba dum bat ka ba daj bniat ta ding ta ka long ka jaka jong kita ki brio ki ba alhia ki brio ki ba jaitu ki brio am ki ba man ban le enam ta ka man ga jong blai ta ding ta ko abang fi la em pi de nong sakhi ta fi la yo shi shayu jisu fi de ma pi ban ya thu shi ka profei shapangu jisu pi ban san ru pim de ban sa ku sa ju phya ban ya khai phya ban san ka jing roi kan wan ba la fi khai fi pule ka tien fi duai fi ni ai ka tien ka jong blai we aram de a fi yang ka full pet ba na ka stage ka ba de i we highway da pila ban share ga gospel ba ngai utran kar khu fi un pen roi be ga jing skri ga jong fi un pen roi ya ga ta ga jim ga jong fi ba ngai ga sni ga jing bishar onda kemen kumba ulang uta ubayo gi san ne uta ubayo gi ar u thrive da kemen na ga ta jong ki ba ngai utran kar khu fi ha ga ne ga ski men ta le men ga khu ba kwa ban dwai nam ta jong fi try ga por nga ai ngo e me go pab ama ai ne ga khu ba blai banginom long go kan rat try tang kita kino priang ye ta ga jing penem ba bangila yo ye ga jing penem go try shi sha ka ta ga man ga jame pen em gi ba ha ba mela pen em gi go try ka de ngi pat bangin don ka man ha ga ta ka man ga jame go try bangin pen roi go kan rat try me man ye ngi bangin roi bangin pen roi ga hima ga jame wa dwai we pi we ga ni ga por ble rai man sim ko ivi o but sle if you and I ga bor ya ga ba ha yo ye ga jing penem ya ga ba phiru pen yeng na ga jaka ba pen yo ya tho ken
ya ta ke khubor chagi wei pat hallelujah anom set ke khubor ke jong blai wanom ai ba kan shule no ai ke jim ke jong pi wanom ai ba ke jim ke jong pi kan le no ai gen mar blai u Jesus Christ la da bet lo jong ke jim ba leng ba jo u shisha ka roi ken banga kwa abnong fi ha ba la bet lo jong ke jim pi im ta ka dei nam ta ba u la le e ka ta ke jim ke jong fi ba si sen ba fi la pedeng ke jim pedem ngai ya bi trai ngai ya fi shakri u trai fin roi ba fin man ba ha gi lai pon re fo shi spa sha u trai ke ku fi ha ge ke sing ke dwai ba fin long ki bri ke ba sai so agi ma ke jong blai ki ba say so hagada ka jingem ka fila yo how try hallelujah fila yo nu simbai jong try ulong ka kien ka jong blame nu simbai ju sep la fi bet haga ba dom na ka ba sha ka nam sep ka kien ka jong blame fi bet menta shi sha fin so I bet ya ki so ki ban mi ken la dam de menta la sha le shi ski pin so I bet ki so ken mi ken lang ba to simbai ka kien ka jong blame fila bet haga do no ne haga no bril ne no bril kini kita ki brio kini yo be ke jimpedem kita ki brio kini yo be yo jisu adwai ngaker khoi fi fenom do man sim refen trai shitam do man ta mag jingwan ke jong trar ko hajan do kata kata adwai ngaker khoi fi haker teng jisu nong pedem amen but amen trai ngaker khoi fi ngin say shem but ko bless you bud amen